Ka nongïalam ba ha khlieh duh ka seng TMC ka Mamata Banerjee ka la leit jngoh ïa ka Rajabala hynne ka sngi ban ai jingkren sha ki paidbah ha ka jingïalang na ka bynta ka election ha Nekikona, Telapara kaba don ha Baithbari, kaba thymmai ban pan jingkyrshan na ka bynta ki kyrtong jong ka seng ki ban ïakhun na ka bynta ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa long shen ha ka jylla. Ha ka jingai jingkren jong ka, ka la kren shaphang ki lad ai jingïarap bapher bapher kiba ka sorkar TMC ka pyntreikam ha West Bengal, kiba yn sa pyntreikam pat ha Meghalaya tang lada ka seng TMC ka wan ha ka bor. Ka la ong shuh shuh ba ka seng TMC ka dei tang kawei ka lad kaba lah pat ban pynbha biang ïa ka jylla Meghalaya. Let us build up the humanity. Please change this corrupt government, this scandalous government, and give chance to TMC, and TMC will give you the light, TMC will give you the sunrise. Ka seng